Habai keren sepang ka jing baha bat ka nam ka babaha. Haba ki khun ki khti ki wan ra ya ka nam ka babaha rengkat ka puram ki bakamen nengkong na pedeng ki weipat ki dei ki kimi ki kpa. Bat ki basngau sarong ya ka tangi jingla ki dei ki bahiyang hasem bat rengkat ka shenong ka thau. Om lapat ban ya len ban ya buri. Balada nginnya kerani ka kam ka basniu haba ki khun ki khti ki le ya ki kam ki basniu bat penmi ya ki nam sniu ki basngau si nengkong ki dei ki kimi ki kpa. Bat om tang kata Henry kini ka nam sniu ka but rengkat bat ka jingja buram om tang ye ki kimi ki kpa Henry ye ki bahiyang hasem lem bat ka shenong ka thau. Na ka jingdon jong ki samla ki beju ye benta ki lempung ilekai ni ki jing ye kop ha kiransan kala julong ka khubor bat ka nuksa ye ki weipat bakin mi ilang sakhamat bani benta ha ki jing ilekai bat ki jing ye kop baper compare la ki wan na ki shenong nong kendong ne ki shenong ki banasor lane compare la ki wan na ki longying ki baduk ne ki biruspa hadin ka jingjob ka judan bet ki jing lekamen kala long ru kumju ha ka shenong sat he ka shenong ka badan ha ki thain sning hari bhoi district bahadin ka jingla jong ka wei ka samla lot ya ka bala tip kum ka samla yai risuk sim ban wan ra ya ka nam ka babaha rengkat ka buram hadin ka jingjob ha ka jinglikai kickboxing ka bala tip kum ka national kickboxing championship ka bala long ha kerela how banai bladap kata ha ka khat saw tarik bat penkut ha ka khat nyol tarik unai wing ahrajar arab saw negatik lempung ka samla yai risuk sim kala yo ya ka nam kum ka nongjob ha ka kerdan ka ban ningkong badra ya ka khosnam gold medal ha ka kerdan ki kinthei senior basaw san kilo ka jingkhia ka samla yai risuk sim ka ka khun khaddu jong ka kong sar dis sim na pedeng jong ki nyongut ki sipara kini ka samla kam syampat lai benta ha ki lempung ilekai kickboxing ha ka district level ne ha ka state level Henry de jengai man sim jong unno hikai badak jing temu ban persyang lek yesim benta sia ketika national level kebayadon rengkat lang bat ki weipat ki perlok ki bagane ke samla kalaya kilan met lang kan long penban ke jingla ban thau ye ke khana ke batmai ban na ke jaka kilan met ban poison don hadu ke jingjob ha ke jingi khun ha ke rensan national championship bat kani ke long ke burom ye ke samla rengkat ki bahiyang asem bat kumju ya ke shenong ke thau barok ke wei ha ke ni ke sngi ke bamenta kata ha ka khat nyol tarik unopra arjar arab saw ka dor bar shenong sat he ha ka jingilam jong rang ba shenong uba bishar kersian u secretary shenong uba don bor marbanyang lembat kiwe ki kenhon ki bodon hapo ka shenong ki ba kentup ya ka seng samla shenong bat ka seng longkmi kentup ya ka sports club kila penlong ya ka jingilang ban penku borom ya ka samla yai risuk im kum ka jing borom halor ka jingla jongka ban wanra ya ka bakum kene ka nam ka ban nagaliang ki nong yalam shenong kila ong ba kamnyar ba kedor bar senong kan yo ban penlong ye ki bakum kini ki jingye kendu jong ki nong shang senong ban yelum lang had dor bar hol jong ka senong na ka benta ki kam ki babaha henrei bun ki jingye kendu ki debet ki jingye lang perkhat kam bat ki we ki kam bat ha kene ka singi ki bamenta pat kala de ka jingsa kan mau ye ka senong barok away halor ka jingla jong kene ka samla ban thau ye ka bakum kene ka khana hapo ka senong saat he Shushu habai karan ban kene kesamla kalapan pau ya ke jing khublei ya la ka ying kesem kabala ailat ya ka ban len yesim benta sia ketik lempung bat ki bala kersan borba wat lada ka wan na ka long ying long sem ka beduna ha ka yok ka kot henry ka ying kesem kala kersan borba ha ka bai dei bat ka jing lut jing sem ka bada ki bon hajar bat kum juru ya no hikai ubala pli ya ka lat kalenti ban len yesim benta da ka ba mi khmat ya ka all meghalaya kickboxing association bat kum juru ya ka shenong ka thau ka baga shong ka sa ya ka jing penlong jengki ya ka bakum gane ka jing penku buram wat la kam syam la pentip sya ka shenong haswa ka tik jinglet yesim benta sabar jong ka jela kene ka samla kalau buru na ka khobor sya ki wepat ki samla kenthei ba omdei ban bu sa ya ki jing perkhat ba ki wan na ki shenong nong kendong ne ki wan na ki long ying long sem ki beduk ki bajenjar Henry ka bagi samla ki don kam ban bu khamat ha ki ni gisngi ka de ki jingkut jingmut ha ba ki sedang ye kono ka kam da ka ba ban rap ro ba ka ne ka perthai ka de ka basniu bat ka don kam bha ye ki samla kenthai ban kilan met ilade bat ban nang ban ilekai kham tam ki ni ki jing ilekai ban ye khun marmet khnang bakan long ka jing ye da ilade nagi kam sha thombor
Entah tendri kam lalong ka babun sin ka pangila manyo ka hukum kani ka bijak program. Bat ka program ka hukum kani wala dang ihapan ye ino ikam kijam kijongi. Ya ka tre ta kijongi ka kamai ka ji kijongi banya don hang ne tendri ngim semui nama ba ni don ya ka mesin ka kemen. Haba niyo ya ka hukum kani ka lang ban ya don rekat akan kapor. Bat ka long hagaba niat kemen haba don na den bikun sama jo snong go jongi yo koi se thong ha ga jidem go jongki haka sak talan go long lai long kemi mene se mat ka ba ulai la ai ta jongpi bat ban pendon kam ho ya kata sak talan ka ba ulai la ai ting ye don ne ban kemen lang pi sup ti nakaliang go snong marsin tip Mars New York kena kejing tip haka baide kena kejing job Obama pila wanra tolong ka buram na bentar ka snong ka thau ni ngai ngam bagi don ni bijak gila kan dengan dua pi tolong inom job ada datang sakti plan don hukum kini bijak gila kan ka bamamut bonong kena ka por ka bentar tolong ba na ka bentar judi khun samla po ka snong ka thau ni bagi don bunjat bijak gila kan kiba mangingila balishim entah hati pentah dokter kiba ulai ai sak jalan pangingila kamulong dai nongkran nak yang itu tak amresling ke don nak kiwi kijak jing kai kiba ngimla panjer kiba kata mangingim don ka sak ni ngila pandon aku wepa kanta di kani kalong ka kabu na kanta jongi pun sama kamtam umno pengenang ban penon kami kata sak ka pamanging ka ulai ulai na kanta jongi saya kena kapur ke mentah kumal ong ni semat nak kalian nak snong ni tak pada disong kuman kerap hakaba ni yo ke bapum kani ka por bantip ba idon ikun sama nak snong jongi ibala job hakani ka national kickboxing kabala pelong hak jelak kerela bat layo ru ya ugol medal mo mafi dan kita kani kesek tinggi semua kuman dulu kata-kata dan tidak tolong kumal ong ni semat karena kurang nak bentar jongi profesional. Apa yang keren sekarang itu karena namar baka percaya kelas new kita kayak kemengi kalau mbak don pun ikut sama ikon rak ya kan nam iwan rak ya kan nam nak bentar jongi ingdesan profesional atau mereka nam kamde kan nam lo bahak kade kan nam lo mesniu kita ya ayu re drops ayu re pada bang iyo kalau urung kumne hayung berbat teng pun dei kapok dei besar lagi di kani ka bang pipin iya isuk angis ham kalong ka ba la on ai museum na ka bentar pun sama nak lihat klub nak lihat jogi ka klub bro ka di so kemen ka ba krawe sibun cikade nam ta jogi nei yar suk im ba lamara ikanan ko brong apa ka jelas kata mesno jogi ma ala di isno di padang kendong mu ibaret mrei dan bukini kun samla orang enam kurang ekstrong tahu jogi kena kalian jogi ke klub kita don sibut ikan ke mantren ring ai ke kickbox ke yang tapi berpinang lah dan tres tom mengesek mat sadam de bunta tunjuro kun samla jogi kita don posong jogi bagi na ai mesti lamiki liba jogi bai lam inti hak kam spot mai dalam haki no benta bakam de rutan kun samla hande wat yang kilong clean paro idon kikam namta spot ba per porque harus amrus linane wei ke bentar kunci marathon ro kunju kami kala namta sama re namta ini karo kamtang naklong ba namta ini kibi pa ba ko ka thia para ai place bune namta jonghi sama ba ora ke ka nang ko kamtang ya kasno jongi kublai ya pi namar kajing trai hok ka jongpi kajing pendon kam hok ka jongpi ya ka stop katalan ka ba ublay ulaay na kabenta ka jongki te kung kaya semlong tumingin dan ay ban ay te to ublay unang kerkuya pi unang ay pi akimet ibukot ibakya ya ka ba pinang laban yay pendor kam ya kinikisam kiba ublay ulaay terpang hapi bat kalongru kum kajing yalam lenti na kabenta jong kiway pat kipara samla lingkong kajing lenti ke jamla ngala astang adu ban adu kas
nadu khat saus nam kelas tam mendakai nadu masuk kelas 6 ngalak jan mendakai training buat sentam sning te hadin kat tu pada kawan kalak tahu tersebut nak kalak tahu te hadin mentah hadin pat ngasal jon biang te ka kawairu ka de ka jing pelat daying bangan yok banel kai ka jing ai mesin daying kong ngai ku beli isar ba ti nong lam jeni ai mesin yangi ba ni de ban shim mentah bat ka de ru ka sin baning kong yang abang shim mentah ka de ka jing nakai te ngampat lek kai teng ru ana ka de ka sin baning kong te kalong ka jing kerku jo ublei ru bala penat nanti yangi te ba direct ni poi hakana ka jing lakai jong National Kickboxing Association dan ningkong ru ngamut bangan poi lakai hakana tangba kadai ka jing plilat ublei bat ka jing perlat neying te tai Pila jusim bentan yang empat hagi district level bat ki state level. Ngampat jusim bentah kita tang matahi ka sin banikong makadang lakai. Kemudian naga jaka praktis pipoi be jopok national level semua. Ketika nak jing praktis kejengi kati kapoi direct saka jing lakai jong National Kickboxing ngilakai hapo musning ni sedang nadu kapor kandai beje hadu saw beje janmin te dala dem na tu te season stayo mi praktis namal ba isa jengi ru isa jengai siapa apa silom te dalat ban penikai yangi te ting ting ngila syu praktis hi ha po musning ba kinong prahi kinong lakai ngo yo play te kumjuru ya isa jengi ibade hinong yalang jengi ibala sim kum ke jingkit klik nak benta ke jengi te ta nga ai nguru nga ai kublei ru ya ki bahi ki bahasam ki bala support yang bangan nak kai ketika National Kickboxing nga ai mensim ki kana asmla ba ladai ki dan kano kecing tunggu kecing imbu jongki ki deban sim mental ada dan kino ki support ki jing lakai phimde ban syuburi ila jong phide ban se lagi sap ki jongpi te kum ha ki si ba mentaro bun ki kena ki bala pep ki school ki bom la ban kersan ying ki la ru ban sim bentah kum ha ki ne ki sport ki jing lakai ki yo ru ya ki jing mentoi ki jong ki hi kalong ru ka jing defense ya la jong te lada pi wan na kalong ying ka baduk ru bersang banemi syakmat lada pi wan na kisnong ki balong kendong pimde ban le ran pi de bantur syakmat pi de ban mi syakmat kanang ba pinyo ya ka nam keburom Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai ndru wei ar nyau lai